Shaei Blei udon hawa katne ke jing jinjar jingiashem. Kene ke jing kili jong ki babun ki brio ke perthai. Wada po jong ke Bible ki brio ki kili kumne ke por jong job ku kili kumne. Kene ke jing kili ke bau brio kili ne do ke ya ke wala leit no ne do ke por jong ke jing pelong yo perthai. Ki brio ki ya kili sa kumne. Namar ba yeshem namar ke jingiashem ki jingiashem ke jing im ki bom don thale choban batai. Shaei Blei udon masung tho Blei ki brio ki kili kumne wat mangaro ngakeli kumne lada mede Blei ubat sungap ke jing dua junga Blei i kumba me e no yenga Blei i kum ba me depan jenjar sat yenga Blei yanga si yanga Blei ngashem si yeshem kumne kene gede jingkili ke bomdon jubab haga jingim Hendai tang namar bomdon jubab kamut bomdon Blei namar ndah apa Blei jubab yo job upet cedin baru orang ngajuyok snow yeme naga kubor bagi beri gi keren Jepang jeme ban mentah ngala yo yeme marhmat log be asung tho ke jinyak dan ti jompi la dang keren nang ni ka jaj pagajaj ke jing ke bangi shem ke jing im pi sung tho pi don he mentah pi sung tho pi shem ayu mentah tang ma pi u batip ki batip hai pi don mentah keren ni khobor shi to ke bri ko mat ke jing thang ha ke jing ke mat ke jing ya lenti ke jing em ke bom don thele cho ban batai sengo kumbadai ke dujok shisha keren shi to ke bri ye pi ki ba mentah ki bom don apren ke jing let se ni khobor kam long relate bat pi kam resonate bat ke don jo pi rena batai to ke bri ke ya lamba ke umat ke jing thang ke jing yam ke jing bom yo thia ke jing lang a ke jing pisa ke jing do man sem bat hapdeng ke jing bom do jing kermen ngakren shi gitu gibriu ngano pi lo pi kamut bo Blei udon Blei udon shisha hapdeng jing ni ke barong ai pi koi ke jing ai man sem Blei ukan mau yepi utip pi don hai mata kitab sam long baprak ong briu long ai trai ulong u trai ba me ken mau yu sangap hangano pi what theologically ke Bible ko ong Blei ukan mau yepi ukan mau yu briu kemud ukan mau yepi utip pi yai denti kumno utip kanusin pela jau umat ye kentu ke jing ye ke tu ke jing shem jong pi utip Blei tele do Blei utip Blei u yang akum ni kita kanang yai sa ke jing kili ke ba ar jubab nganang pi kedai kini Blei ke manukong kedai Blei kun mau pi utip pi yo ke jing ye ke jing yam jong pi ke ba ar tip nem Blei u klem don sejingai nengi uklem shong sejingai nengi uklem shong sha lendet jingil o baru uklem sungtho ye ke jing thang ye ke jing yai mar lenti jingi ye ke jing kendo jingi ha ke jing em uklem shong sejingai ne ke jing jingi ha ke jing sha u lawan ban long kum wei nengi ban mat ye ke jing shem jingi ban sungtho ye ke jing long mar wei jingi ban sungtho ye ke jing tamang ban sungtho ye ke jing kenja ban sungtho ye ke jing jingi ka shiti chinong Hebrew
kelenong ke benriu kat khot bakhatsan ka ong kumne ngidon namar ngidon yo rangba lengdo uba snotho ye ki jing telot bagi jing dona jingi snotho ye ki jing jingi bat haki eke baro lapon shoyo u hagaru kom mangi haki eke baro lapon shoyo kemut kumne haki eke baro u yai lenti kumangi haki jing penshoy u sha penshoy kumangi haki jing u ye u kendo jing kumangi pitharau jisu kene thau spang jisu pitharau jisu mjuthan uthan pitharau jisu mjuthaj uthaj kumubriu pitharau msngotho yegi umat jingi usngotho yeladeu yam Bible ka ong u jisu u yam now baro ngi jutip yekene baga dukot ka bak lengkot tam po Bible gede kene u jisu yam walam dei tang kene ka don sawai part station ong Thessaloni ka boong to le kemen brabor herengitip baro sikata bagane de dukot ka lengkot tam po Bible ka boong u jisu yam ngane tu pilop u jisu u yam jisu jau umat mdei tang kene ka bentau yam don shibun ki benta ki bo yam ka Bible ka record sa ka part ka benta ka bo jisu yam u jau umat bagata ka yam jing jau umat u kolong hado bo de kaang sisa kan hado ba ki briu na sa jingai ki osngo ka jing lanyar bar ka jing kaang jo ka siti sinong Hebrew ka lenong ka banyo Bible kong lenong banyo o lenong besan ka khot ka banyo Hebrew nong besan khot banyo kong kumni ubagi singi ka do jo habolo duai ka jing duai da ka jing kaang bar ka jing lanyar bar ka jing yam bat ki umat hau tau pala pan pelaj u ne ka jing yam bala yo sngo yu bo shepting na kwai pilop e modom shepting war jisuru u shepting piyai langba ye ka jing dom lo manta ha ka jing em ka ba pihap langba yai langba ye ka ne manta lada ka de ka surgery lada ka de manta phap rung shepo ICU hospital ka ba piyo i gede ka jing dom tlu ha ka jing mdon jing kermen show pi penrung manta shika jingdom ka shirkai phile po ICU phimtip la phin mi pat ne em la phin wan biang ne em na po ICU phile chedo velor phile chedo kolkata phile chedo mumbai phile chedo guwahati ban lej wat ek jubab pa phidwai met pat step remdon jubab phit bat pi perkhat langadang lan em ban wan phai pat chieng mono bom shipting u baro ubriho perthai ba shepting bar jisu u yai lamba ka jing shepting ba shirkai habo perkhat chipang ka jing yap ka Bible ka u yam pala yo sngo yu la yo sngo yu ba ro shepting mono bom shepting baro ba shepting sudah kentup yu jisu lobi nge kwa ban ai mesim pi bo jisu u sngo tho ye ka jing shepting jopi u jisu udai urangba lengdo ubawan hagadur jong briu bukup ye gado jong briu baru snotho kemur ayu banyai la bagi umat snotho kemur ayu banyai la bagi jing sngo marwai snotho ayu banyai la bagi jing do jing kermen snotho ayu yai la bagi them serngeu jing jing yap snotho ayu banyai la bagi them ke serngeu jing jing shepting ban don thli sho ban batai jing shepting yung jisu ka Bible ko ong udah yam hadu ba ka ep jo ka jaw kum gasnam manobam ya ba ka jing thang manobam ya ba ka jing sngo marwai waru jisu ya lamba u jisu ngani to phi kene gede ga banta ba a uwan hagadur jongi ban sngo tho ye ga jing ya lenti jingi u blei u klemdon she jingai ba nangi u klemdon she lendet jongil o baru ang to ka briu she to she parthe kan ya impra maka kan ya yap she to kan ya dep she to no u i jingi hado kata bu snotho i jing ya dan ti jingi namar ula kala long kum wei nangi ngana men simepi lobe ile de piyat lamba ye ga jing ha ga jing imanta ga bomdon perthesho kamut bo blame tip kamut bo jisum don ha ga jing sha badai bo
day namar ba bleu don bat pi ba pi dang ring mesem haduk menta dam donu blei lo pi pin jin dalayap naduk meno wat mut bo bleu jinga na pi ngako mana mesem pi ba day bleu ba don naduk menta Jeremiah do lakhot yu Jeremiah do nong tol pa bayam the weeping prophet unong yetol pa ubajau mat pitip kumno Jeremiah ong kumne lam da day da jing sneu try on jindala bam do ingi ka jing sneu ju ka yai ne ka yai thamai man ga step ong ba day da jing sneu try bangi sayo I bingi nang ban yo bangi sala ban yo I gisngi ba thamai ba day da jing sneu try om shom la bam do ingi baga jing sneu ju ka yai thamai man ga step cái Bible cái kren hagis teaching on Hebrew no khat lai khot pasan ngau kum ni to long pi ki ba light na ka be sbai da ga ba sngau hun bat kita ki ek ba pidon namar uhi ulong nganom e no ye pi da lele lemni nganom le lendet no ye pi da lele ba kumta da ga jing sngau shlur bhangi ong utraw long no irap jongi nginom shifting ubriu unle ayu yengi nganom shifting daga bas ngoslur nganom shifting utraw long unong yirap jonga lo bi chwa bu jisu le ni berthai u ong khele kat shiba pilet ong akular bandon rangkat bat pi hadu ka bawai no ka berthai u jisu u khlam jingai nengi haji sha u don lem bat ngi ka jabing jengi ka perkhat ba don bat ngi ka jabing jengi ka perkhat namar ka pech ge ka ba yo I manta mdon thli chuban batai ye ke jingiashem jingim de ke jabing ke boong Blei vero teu em teu eu pi kam ni mo re lok bi pitip na sugar jingjiliu jong ga dono je bi pitip ba pi im haduk menta de namar ke jing ai eu Blei wat le klet ye ke ne ke jing sha ba de ke jing isne ju ka ba pelong ye pi ba pidang ban la ban yo I ye ke sngi ke ba thamai nganga ju perkhat kumta nganga ju yai lang ba kumba pia yai lang mano pa mi yai baro ba yai sudai ka jing tamang ka jing lang a ka jing do mesem ka jing do thia mano bam yai ba ka jing khuslai baro ba ya khuslai suda spang ka jing im ranga ju perkhat kum neng ong de dem dei de ka jing isne trai ngamla shoban yo I ye ne ka sngi ka thamai so hangau ba ngai nga pech shalandet jong ka jing bangayo I odono Blei pila shimlon pila shim da garam rekam don bejuba rede pikir mau Jisu ko Bible ko ong habo pech ga ding phna u shepting u jaumat re pero shlandet jong ga ding phna Bible ko ong u banamar ga jing kemen ke ba khmat usha ye ka ding phna so tongin pech shalandet jong ka ding phna tongin pech shalandet jong ki umat tongin pech shalandet jong ka jing thang tongin pech shalandet jong ka jing long marway tongin pech shalandet jong ka jing tongin pech shalandet jong ka hospital shalandet jong ka ICU ngin pech shalandet jong ka ram don ke ere ke ka ba ap yang akhmat kata ke jingkemen ke bo Jisu yo I bagadon ke jingkemen ba de ke ta ke jingkemen ke ba pelong u ban face ban yai lamba ye ka ding phna kene ke lenti ke bo Jisu lapan I ngi ngin yai de ke jo ke lenti kadon ke ne ke jing ka khmat ka ba ap hari upai chelandet jong ne ke jing baru yai lamba ke ne ke jing so don kmet ki khmat Sejrong tongin om sngodok mesim tongin om sngodok bor hapdeng jonggi umat tongin chikri yo Blei hapdeng jonggi jing tongin chikri khamphau Blei hapdeng jonggi jing thang ga jing yam jing do thia jodem hapdeng jonggi jing pang ka jing lang a mesim jingi tongin kmet sho Jisu unong penjana ya ka jing jingi kadang we so jing rai bang pagi khmat sho Jisu to do khmi ye ke jing palai jong ki e jong ne perthei kin kala long kum tpe hakmat jing shai jeng ka burom jomu